Kasngi ka bakmen ya phi ki khna hybrid baro. Ngadai Mrs. Alpha Phanbu iban shim ya kane ka kelas jong phi menta kasngi. Ka topik ka bangin continue menta ka dai Vyanjan lani words. आज हम व्यंजन भाग नंबर 2 को सीखेंगे. Kuntian baningkong uday upa. Inya pet ayu ngila banchina ketien lingba uni u alfabet. Pa se patang. Pa se patang. Spelling pa ta anuswar an ga. Patang kabamot kakot kudi. Yakane ngiju ya lek kai kum ki khna ret banchna bat pan penher kot kudi. Ka kot kudi ha kan kentien hindi ngiong patang bala banchna na u alphabet pa. Next pa. Pa se fal. Spelling fala fal. Fal kabamot kiso. Kiso kiong fal. Kane kadai kadur jong kiso. Next ba. Ba se bus. Ba se bus. Spelling basa bus. Bus da ka hindi ru ngiong pada ka khasi ru ngiong ka bus. Kane kadai kadur jong ka bus. Next bha. Inya pet kumno nginchna kantien na ubha. Bha se bhavan. Spelling bha wa na bhavan. Bhavan kidai kiyeng paki dulan. Kiyeng kibahe bahe kibangi ong bhavan dak hindi bat kane kadai kadur jong kata kajat hieng. Next ma. Uma nginyapen ayu ngila banchna. Ma se machli. Macha mach la ili. Machli kabamot kadok ha. Ya kadok ha hak tien hindi ki ong machli. Bat kane kadai kadur jong kadok ha. Ya. Ya se yahan. Spelling ya ha a chandra bindu. Yaha. Yaha kamot hangne. Hangne kiong yaha ha kakatien hindi. Kabamot dakapareng hiya. Next ra. Ra se rath. Ra se rath. Ra tha rath. Ra tha rath. Rath kamot kikali yale thma lane kikali yapom. Kibala banlong haki rukom rukom. Hangne hakadur yoi kakali yapom bala penyat daki kulai. Kala banlong ru bapenyat daki hati bat kumta ter ter. Next ngidon la. La se lattu. Lattu. Spelling la ta ta u. Lattu kabamot kalatom. Kalatom gaba ki ong ha kapareng katop. Top kadai kajing yale kai jong ki khna bagi pensyat ha madan. Kawang madan kasyat sodong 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 kumtu kata kadai ka lattu ha ka ketien hindi. Last alphabet ha kane ka video uday wa. Dong nyapen ya wa Vyanjan ayu ngila banchna. Hangne ngidon van. Wa se van. Spelling wanavan kabamot kaklau.
ya ka cloud ha ka kentien hindi pila ban ong ka jungle pat pila ru ban ong ka van bat ka spelling ka khamleng kon kani ka day ka dur jong ka cloud gini ya biang syakmat inya pen ha ki wai pat ki video. Next, sha se shalgam, shala shal gama gam, shalgam gabamun uso lakum ujhor ubangi bam bat ngi ongru utar nip aga kentien pareng katay kaday kadur jong uso lakum. Next, sha unday usha hangne ulongkum upa ndela dangi pom ite ilan tok hapadeng upen kalano sha se shatkun, sha se shatkun, sha ta shat ka u anna shatkun, shatkun ngi ong ya kanu ka tialane kanu ka jingdro ka badan riu teli ki dong lane da ka pharang ngi ong ka hexagon katay kaday ka dur jong ka hexagon lane ka shatkun da ka hindi lane da ka henriu dong da ka khasi. Next, sa se sarak, sa se sarak, spelling sa ara ka sarak, sarak da ka khasi ru ngi ong hi ka surok pada ka pharang ngi ong ka road surok kadur kadan hangne. Next, ha se hal, ha se hal, hal kabamon umo khiu ya umo khiu bangi pendan kam mangi laniki nong rap ban pu khandau gi ong hal ba kane kaday kadur jong u. Next, you is a way alphabet ksha hakarukom ksha ksha se kshatriya, ksha se kshatriya, spelling ksha one so i barin tra ya a kshatriya kabamon unong ya le thma ya unong ya le thma hak tien hindi ki ong kshatriya lane warrior da ka pharang kum hakane kadur ba pio i manta. Next, ngidon u alphabet tra to nginyapet tra ngila banchna Vyanjan ayu tra se trishul hakane ka spelling pio i dan artli ki matra lane ki sign jongi vowels hakabaning kong wan unu i bawan nakmat jong alphabet uta kamot ude i barin nang ta hang tai hakandong pio i so u ubahe umatra ubahe jong u ti hapor ba piken no wan tra i 3 pimla ban ong 3 ban e kumta namar ba ude ubarin kat ba ha utay u pat kawan kum ka spelling double o kabumon shul 3 shul tra se 3 shul pat kamon ukhnam lai dong yang nyapet kadur shua kane kade kadur jong uta ukhnam lai dong uba le si phila banyo i ha ki film lani ha ki kot dur bat kumta ter pat kane kade kadur jong uta utri shul bagi ong ha ka ktien hindi. Next, di ulas alfabet jongi bangin shana Vyanjan uday ugya hakarukom gya gya se gyani spelling
Gia ana i giani. Lada pi shem tang lai teli. Gia ana gian. Kabamon kajing start. Ndai lada pi pendap sau i na dien kawan giani. Te kabamon ureu start. Gian kajing start. Pat giani ureu start. Kani kadai kadur kumjong uta uwei na kireu start ha kipor pamensua. Kena hebren ngila dep le arteli ki video jong ki Vyanjan ha khatien Hindi. Tinga kwa ye phi ba phin le exercise अभ्यास करना चाहिए के एक्सरसाइज का बला बनलोंग हा का रुकम जोंगा क्लास वर्क ने का होमवर्क बा फिनी वा शिशु ये की किंतियन हिंदी की बा फिला बंथाव da ka ba shem ya ki alphabet Hindi ba da ka ne ka rukom pinang la shushu ban kham nang ban kham tem ya ka ktien Hindi te tangga ne ngan penkut no ya ka kelas jonga hadu bangine ya syam biang kublai shibun.